kalau ka sengi ke ba ai ke relief yang ini kum ke sokar hadin ba ke state investigation team kalau la ban crack ya kini ka case ke bedai bat ke jing ja bat ke jing klatno jong unu wei u Torres uba keteng u raja ragu wanceri belawan bat ke tengah jong u te ki kadai ke jing kembanglakan tu asni bagi don ke confidence ke jing la jong ke state police de ke jing la ke jong ki kalong aki bebun ki benta ke beningkong ban lap ya ka met jong uniu ba laja uniu raja ya ubra ke family jong ki la kena ba ni feel namar ngim semlam andai lalap ya ka met jong u da ka jing rap lang jong ki nong chong snong ka jing don lang jong ki ni ki association jong ki mountaineers nang ta di state disaster response force national disaster response force ke dorbas nong Sora West Giant Hills Mountaineering Club ke district administration bat ki perlok naga media tiga jing la ke jongi ban krak ya ke ke case ke pen i ya ke jing tibet ya ke professionalism jong ke state police ke baar ke la donru hakini kindiat nadu pastang ke case ke media trial ke bemut ba ke khamtam i katuk ani ki channel jong ke national media ki balapan but nam bat penbut keteng pejak buram ya kini ke jela ke jongi bat ban pensyet ru ki pat ba kin le persya pat ketak ti ya kinong megalaya den rai da kini ke jingla ban krak jongi ya ke case ke attention menta kalong ka tapai syakini pagadai ke case jong ke contract killing la IY man peniap yau niu brio but main accused hangi kani ka sonam kalalek dalade ban saranda ban IT no elade Nanganj police station Gazipur district UP haka khandai tarik mentau banai June te kat kum ki interrogation ya borok kini ki belasah kem ka ni ka sonam kadang kaba mar directly kalong involved maka hakajing penyap yo new tengah jongka bat ba kadon ke constant contact ke contact barabor bat kini ki bala shakius borok te ka nakaliang juga police department kalau jongka ni kajing penbut nam bat jing pentok bria ya ka jela ka jongi ila file limba police department yaki FIR but kumjuk ru ngin move legally na benda borok kini ki media houses kiba bat ki channel kiba long responsible ban penjak buram bat ban ong ban kenok ba ke megalia kalong crime prone kani ka de ke jingja ka 4 judan kawairu kesien bagi tourist kinsha takti haka jela ka jongi bat haka thain seorang kaba nitip baka tourism ka dega pliangja nak benta ketika than kumanga ong hatu kuwi gesngi kalau kwa ban perkhat ba ki breu kin jat ka pliang ka ba besaya ki di hakaji dei pat ki steps ki ba kin training ni syakmat kidan ki biang ki jingkeli ba balai kitu ki sijur ki iklam ki guide man ki homestay but man ki tourist destination ki dan ki guide hendrai ka jing sakri jong ki kalong voluntary ki brio ki papan ki guide ki yo kini ki arngot ki la kentaj man syem ya ka service jong ki guide but nak kata kata ngimla ban penbor mentah jan borok ki homestay ki dan ye ki CCTVs ki ini ki property pada jong ka sarkar Meghalaya kini kelak don lupa ye ki CCTV Henry
ke thain seorang borok kawai kare ke ba he bayar bah but kan longru ka invasion ya ke privacy jong ki brio ladangi bu CCTV aman la ka jaka songkai dan ki ba ong ba balai ngim penbiang pulit ladagi polis na East Khasi Hills borok ki songdot hasora bat la stem lut dak kaki kan nunggu utures bandang teriak ban lek cakum ketara jaka ladang ibu CCTV kat sebalek kita ki couple ki balek honeymoon kin nre na kitab khmat na kin lek kumno te kini kita ki practical realities henry ya ka jingpen bahaya ya ka tourism sector kum ka industry nginang ele nginang upscale susu ya ki niki standard operating procedures ki jongi but there's always room for improvement gini ai pen bah ngemdei tang bangi don gajing perkhat nrei ngilaya chakmat ru ban advertise nak benta bantung ye gini ki tourist buddies de haka first phase intung san phongon de bat ki babun na kini kin long shwa haki area ka baga density jong gajing wan ki tourist ka khamjur ka bomot kithan kum ga sora Shillong Dauki Omyam kita kispo